Paralog la shitayo menta bangi penmi ba ya ka RTI ka bangi file na menta ka jingkersya ka kular ka sorkar ya kinong belas ni menshim senen por bakawan ka lockdown ka da ka klam but hakani ka shitayo na du ko por bangi say ba ya kini kot kisla labon na pi ki be phone changi ki be pa message but ngin ayo lum shu ya kisaki bakumno kani ka jingkular jong sorkar ka shupulam pat ka shulong kumba ni sha shukor baro ngimo te kwa bani thu ep ba mde bangi chus ngap jar hadin mangi file ka RTI sorkar le si ka mudur bangi na ya klat ngina ya kut kumtu ndre menta kasni ngina thep ya ka complain ka bakot chakat saw spa sla 1400 pages of the complaint ka batai shai bakumno ya kani ka jing kular ya kani ka pisa ba la pen servalut bat kumno baki hok jonga jong phi kum ki ba ina sha yurat tang nakadaw jong kani ka scheme ka baki de ban ai chimsne tinga chu pasat chapi ka to ka ni kijing syam ba kijing lap jong shu hakani ka sita yo hadien bangi yo ya kran bat phi ba yo ba selok ina aya kran ni kinong de madan ya ki batre yeng breu ya ki banya khali ngila ya kran ru ya kinong ya lam shnong ba per om tang haslong ndrei chabar shlong cha west khasi hills Shajanta Hills, Shagaru Hills ru nila yo banya kren bat kinong train nong bala namar ba ka kamram ka jongi ka deban pensisha ya ka no ka bangi kam bat jiksisha ka sorkar ru ka kamram jong ka sorkar ka deban pensisha barabor halor kono bat haba ki ba ru ki pen pau ki jing kimde ban shu le be ban shu darap jot yala de hendri ka kamram joki ka dei ban pensisha ban pet hai ke ban ka jing ko na ka jing bakla ndrei to sarkar kam kloy ban le amta ndrei mangi kum ki pat ba na le amta bat ngani thu ipi ba niyo ban ya slok markmat bat ki nong di madan mo kani kam di tang kani kata yo na do menchim snen bat ngi shen ba nakituki news pa life husan ngot ki bang ya keren bangi kelimar khmat phangani ka jingkersan kular sorkar arspa life prangut naki ki thep kerteng ban yo ekene ka jingkersan naki niki arspa life pra ki ba thep kerteng lengba ka phone lane lengba ka snong lane ki don ki bale yang lan ru ha office labor mo ha to ko pola bat lang ba ki kot kisla te naki ne ki ba yo ka to ka ar hajar shispa de tang lai phu prangot mudur ki bayo khat sau spa sau sangot ki bayo new spa ar kulangot ndre buon shispa san phu prangot ki buklam yo kini ki tang na kitu ki ba register te shu pa de khabangya pe ki SMS jong phi ki WhatsApp jong phi bangya phone bangya pe ki list ba ki pha ki shnong kulum na kini baro nya kenya dia nya pensisa nya kli hato phila check na ka account hato phio na SMS na bank but na kini kijing pensisa baro ni shem ba na ka to ke silak life husan hajar tam kapag sarkar ka ong kala ai sa kibre mo kana ki ong arlak tam ki apply mata ki thep perten ndek sarkar kan jiet nung tu ka ong ba ka ai ya kumba silak life husan hajar tam kibriyo te nakinik silak life husan hajar tam saw po percent muta saw po nakashispa ki klam yo kakam te kakam bakala ndre saw po percent nakatu bakikam klam yo ar po san percent nakatu bakikam bakila muta ars po san ngut nakashispa ki yo ar hajar shispa la ne san hajar arpho percent ka bamon arpho na ka shispa jong ka to ka silak tam ki yo tang khat sau spa
But katsan persen ne katsan na kasispa jong kata silak lai pusan hajar mut kiyo new spa. Tisha ega ja kana ka pisah ba kula ripat ba. 100% ki kami nakatu pa pipen mi kita ki figure silak tam pila ai. Henry 100% nakatu ka silak lai pusan hajar mut ki beri ki kami la jan marsiteng ikatu ka number ki ba kami ai. Ti katu ko bai lele ka bade jong ki labor. Kitu ki bla judon kerteng lupa ha kaneka BOCW po na labor department ma piyo jikan bon na pi pila sondor pi pa ini ki ka ru. Katu ki kularsan hajar. Ki klam ong ru bade ban wan tep kerteng biang. Ki ong barok ki badon kerteng ha kaneka BOCW kin yo kataka san hajar. Kaba pen sayong yang ikalong bahabang ipet ikini ki kot islah jong kaneka BOCW lele. Ki kerteng snayap ki phone number snayap untuk ki basyir khai. Balai kat ni ki phone number snayap ki kerteng snayap kum kitu ki por teng kaneka jingyo kat rason robon sim chit mi ki kerteng ki beri ki bamdan hasnong ne ki bala ayap ne ki shuthaw ki kerteng kum tu kaneka BOCW kaneka list baki ayang ni bayo at kasan hajaru thik kum tu. Kakam kerhai shushu kajing penja kerteng penja ki number penja ki pisah kaneka skim BOCW. Kadon kajing ong ruhana ba kitu ki bela register lupa kadai kamram joki bakin register manusnem dak basi hundri pho tingka santingka si benai. Ndrengan ya thu epi. Basha ki ki jilla marsin ban kaneka khlam. Ningkong ki ong ba ya kitu ki labor hi ki bala register baka labor department badon hi ko card BOCW. Lada kimpat register ru menchim snem. Re-register ban renew biang. Om lele kin yo pe kajing kersya. Nama ka awan ban khlam te. Ki persang eman yara. Handai hangi pada ngiyo rak sarkar ka ba persang ban kentan. Ya kitu ki badai hok ban yo ayat ka bha dong ki bala mang. Wat hapor ka khlam ru ki penmi pemban ki ding pengkyang. Khnang ba kim num yo ay kaneka hok jong ki. Mudur mapi. Nak Chagaru Hills lele ngi phone kumbash homot ki brio. Ki badai ki ba register ba ka BOCW. Nakini ki shipomot tangi wei ong yo kajing kersya. Te mudur mapi. Ladangi phone shuk ki brio le thrangin lap shuk bun ki baklam yo bani ki ba yo. Ti kadon shuk ru kajing shem bahapar ngi phone kum tu ki brio lane maki ki pentip shangi bahwa ki yo pisan reka kerteng jong ki pare ka khampa hot koles. Bangi yo mangi na ka arti ai. Ti kumno kani kajing trekam kumne. Kadai ka ba ko kajing trekam ne kadai ka ba le khnang le omsut nyo trei thamula khnang ba kan sup ban penja ik ibaro ba ikani ka ik ngimla ban pedya dalai le ru ngimla ban pedya namar ba hapor bangi yo kitu ki message na pi das ngokya shisha amen sim namar ba om tang ba pishu ya juba hawa kata ka pisah ni kata pi pen snow ru ik ta ki jing but snow si shisha ban yo snow ba ki paralok jongi kidang ya sa shisha pedang ni ka klam ki ong ngim don shu ukha ban bam ngim don shu kata ka ban siu bai wa ka ram ba ban shim snam ru pat la ban siu te pi thu engi pi pen shisha ba pia lum ki kot kisla pia xerox pia li ai ti ngimla pedang da lele ru bakan don kat kum kani ka jing bakla haba ki pat ba nakalyang joki la persang kat bala pan penbiang ya ki kot kisla ki bon ki baong ka account li kham don ni le jeng lan ban play account ni sei tai san spa ban play account hadin kata pada ki le chilet cha bank ban kli hato ka point em kena pisah ki don le ki ba pensong shingi ki ong asmu le ran ban le kliru kala point em kata ka arpoi spa nama ibadon ta ide bitang tai san spa ba pendon kam ban play ka account tingimla shisha ban chus ngapjar ki don kitu ki ba ong ba kong ngi don job ka tingi demo ban yo te kat kumba kan notification jok sarkar ki ba don job ka kim de ban yo ekanika arpoi spa man ne nakanika
Chief Minister's Relief lane na kanika BOCW katala asya handray naka job card iklam yo ay jing kersan macam snap ki ong habang iklam tray si benar iklam tray ki don ki snong lele ki pentip syangiba ki persang man ajing tray handray ki material na ki tiar kitar ban tray ki iklam poy te kumno kan pila ban ong ba hakanika khlam ngi kum ka sarkar ni na kersan ni ayarab ki tu ki bajanjar tam lingba ka job card lingba ki ni scheme habak lam poy te sakawairu ngimla ban pediam bak sarkar kan yalam sia lam baklai ni namar haka to kan notification ka ba batai shai bukan kersan ni kanika ya kini ki nong bela ki klam ong ba ki badan ka to pian kisan kim nong yo ya kini jing kersan te belai maki ki klam yo kata ka PM kisan rubun ki ong kam ju poy saki ki don ru ki papan snowball what you tau khao baki ong ban yo ai to khao ro umpoy what khao bamri ban yo ai to khao ra son ru ye to ru im ju yo ho ti se ai yin phai kum ki pat ba la ra ka sarkar ka le menti ka le matla ka le lut kum ne ti ngan ong phi kini ki jing sem ju ngi kini ki jing lam dei kam dei baka wan jia tang menta baka don kini ka khlam bat ka ai bang sem tang menta kejing sisa kini kijing teko kini kijing kila don na dumun son shwa ndai shu jaring khat bahaka ni ka khlam kila pau ting kren lut kijing teko kijing bom la trai hok jong ka sorka te ngidi ban kan mau bah bang ibu jing keli kumni nyawan lang kumni banyak khli banyak pek ki kot kisla bat kari ka ni ka ban pen imbiang ke ban pen bet biang iki baro naman ngi diban kan ma bun sin mangi ngi shit snoba kene ki pizza ki tingka kular ke sarkar kede jong ke sarkar kede jong pat ba yo na kene ka pizza yo na ngana phihi raka balum khajna na do ka por bangi kha habang ithiet do ikhlum ni na seu khajna hadu ka por bangi thiet iti prek ban sa haka to ka sunduk yak jongi ru ni nang seu khajna te ngimde ban pakhat bangia le khrong nak sarkar kajing sisa kare ka hok ka jongi bat kimde ban pen snow ngi kum kim rau man hap shu up bakin le kat bamon ha baki snow bit kin ai kum so bit kin ma kin ai teng bha kin ai kat bamon ha ka por baki mon ngimla shu ban padyang kum kan ni ka kom long ka sanchar ka khada namar ba lada manga ma phing sa kumne kan telun kumne ngin sha thok cha skor bor ki nong mi khmat ki jongi ki million bhai ti kaman wan pun kham pisa ne wan ai khaw kan mau bale se bun sin kan ka pisa ne ni khaw ru de la de lu pau bha ka bha jonga jong phi bangi de ban yo ling ba ki scheme ba pher ki jing kersan ba wan central government ki bla mang lupa handrek shule man le ban wan ai habaki wan ai kham ai lut shu ai tang si benta si tada to itu iba ngide ban yo hok makata nang ni sakhmat sisa ngide ban khle jeki hok changi ngide ban bot den ngide ban kran bet kumngile akani ka kanti bat de tang kumne hi bangila ban ban thamai ka ke bro kani ka khlam ho ngi ya khun ya ka khlam ngi ya dai la di ndre ngi ya khun man yo ki hok ro ngi ya khun ban ya dai ki hok ro bat ban wan lam ya ka jing ban thamai to kani ka lat ka jongi ini ide tang ijing sedang ban pet halor kani ka scheme ka bala de ban ai menchim snem por ban ban ka khlam yang ai phi ndrei ni de ban pet iki wiki ban taro jonka sanchar kharar ki ibla kular yang ai phi ka kot ka khya ka puli puthi kani ka ta ngim de shu ban snap dan lei ru but hakani ka complain ngila abu thik pat thik ki jing dawa kapaning kong kalong baka sarkar kum bangile mangi hakini khna khandet sngi manga bat mapi dakaba phone dakaba ajing tip dakaba lum jing tip ka sarkar ka dei ban bu ki tu ki nong trai ki ofsar ban lum jing tip sa shi sin halor kani ban phone i wei bre badan hat ko list ban kali hat op yo na khlam yo na bat ha po shi ta yo dei ban pen khot ya kani ka ba sa Jaki beriau, pikan penpoy gini ke pisah, berhapu asita yau.
ka sorkar dalai leru ka riban penpoi ka tukam hak ka bari hok ka jompi bat ru ya kitu ki paklamyo paklami kerteng hakat koles ngidawa ba kidai ban ai kidaw ladala biang lut na dong chodong ladala biang lut ki kot ki sla bat kidai sisa kita ki nong trebela balai bapi long uding kyang ki ban yo ka hok phap ai ka juba bat sakawai ru ngi ong ba kini ki eki ba kular man chamsna apor ka nang wan ka ni khlam hakasin baning ko mentang yo I ban ting kani ka second wave bat mental lek sarkar ka khlam pat oi kumnu kan kersan kumnu kan yarap yang I kinong song sno ngio I kinong rap kia pertasla kia yambreu namak barok kat ko sep jomki ka jing tre sitong ka jomki chupulom lut bakim don ben jaka ban de ki mar kumno kala ban long kumni kabamut banadu man sham shwahim judon mano bakit khle bat judon kita ki system ki babiang bat I kumba ki shong hang te hasuki na ki bat ki kam tang man penbiang ladi bat dalai le ru pat ba ngim dei shu ban don hakatuka hakani kom im kabangi shu snap bat habang ya wan lang bat habang I pen sngow ka sur ka jongi nganget bakan wan ka jingkela om tang hai yeng isem jonga jongphi hasimet jongi bengin la bani kiu lang kum kinong trai kinong bela namar don bakeren na benta kinong trai nong bela lat no kinong trai nong bela titungin pen sawa jam shushu ya ka sur ka jongi khnang ba dakaba yo ki hok da bakala ka jing em jongi ka jelaru nila ban ra ban te mania chakman timenta kani kari ka complain ka ba ningkong ka bangya namar ba haduk mentan ru dang don ki breu ki dang pha ki message dang pha ki khubor dang pha ki kot ki slab ki kampat yo ne ki yo siteng bat ni sngo bangin dang lum ye kini bat ni dang pha biang sat shaka sorka bat nga kan turu kamtami ki tuki nong kit snong ki bela sim khia lor kani ka kam bat ki weide khle be halor kani ka job card halor PM kisan kani ka hok chung phi man khle bat khnang bangin la ban wan lam ka jingla mentale le khnang bangim no pois ka jingyap thangan kani ka khlam ni hap ban ya kren ban pau ban ajing mut bat hakane ka jingdon lang hi kumni ka jingya trai lang ngin yo ya ka jingjap